Kaba ar ka sap i Bah Eugene, u samla ba pynpawnam ïa ka jylla Meghalaya, u national player football. U Bah Eugene, nga kynmaw u Bah Aibor Khongji, nangtei na constituency jong nga, nga da sngew sarong, nga da sngew khlaiñ. Nga don ha Delhi, nga leit sha Chennai, sha ki kylleng kylleng ki jaka. Bun kiba kylli kiba ong, uto u Eugene um dei mo na phi? Uto u Aibor Khongji um dei mo napoh ka jylla jong phi? Ka jingsngewkhlaiñ te phi, nga sngew ban mih shñiuh. Kim ithuh ïa u Prestone, ki ithuh ïa u Eugene, ki ithuh ïa u Aibor Khongji, mutdur. I jylla jong ngi ne ba rit. Phi ym doh, i jylla jong ngi ba rit, 38 lak ki don mynta. Uta u paidbah ha Chennai, u paidbah ha Bangalore, u paidbah ha Delhi, u paidbah kylleng shapoh Mumbai, kumta ter ter. Ki shu ong i Bah Eugene shi Bah Eugene, i Bah Aibor shi Bah Aibor. Aw, ka burom kaba khraw. Kata ka dei ka sap kaba U Blei wai. Ba to ngin nang ïai duwai ba une u samla u nang kiew, u nang rah ïa ka burom jong ka jylla Meghalaya bad ka constituency Mawphlang baroh kawei.